Explore Kapatisi TV. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. Hakini kisngi, kijing shnado ki khiti lane kita ki handmade crafts. Dilanang yo jaka omtang kum ki tiar pen internet hanrei kum kalat kamai jakpo. Na kabenta ki badon sap bat ki Thrang ban sengkam lojong. Kani ka sap kam dei tang ka kampen bernya. Kalak ban long kalat ban pen mi pisa bat ban kershan ya ka yeng kasem. Hagani ka kenti nilawan ban kami hi daladi ya ka sap kerpang jong iwei kena kentai. Iba wat Hapdeng ki Dieng Pyngkiang ki bakang Lynti ban penjenjari ka jing im jong i. Nrei ka mon bat ka Mynsiem Thrang. Ka Btin Lynti ya i ban trai hitam ban sei madan ya la ka sap ka Phong ka bau blai ulapan kamti ha i. Ban kong as nga ban ai ngo u blai bang la yo kamet pakot baklan mat kum churu la dan kat lam hari yang kasam ka jongi te na do bang dang jet ngala asham we kan ka sap bat nga jus no tan nadru ban pet ki house Disney ki cartoon te na do nang tang la sedang ban Thrang ka Mynsiem bat ngala perkhat kumno ngala ban snai ki kitai te ban kong te nga sedang pa ban sna de i yang ibadat kum ki witch house ki to te ki la dan ki yang ki bang sna kum ki to tambah kim da details san pat de kum ki to te haden kum to pat de ngala sedang ken ban ngala sedang ken ban ngan yo Mynsiem bangan Thrang bangan hadu menta pat de bangla la akin bangan yai Btin hadu menta. Ini kena iba omdon kemesyu bat imla ru ban yai Btin ya ke jing pule jong i. Henrei kata kamsyem lakang lat setia ya i ban wat ya ka lat ban penpau ya ka sap ke ba idon. Da ke ba pendon kam tang ya ki mar ki basuk kum ki cardboard, chart paper, gum, ki rong bat ki lengkot lengkai. Ila ban tau ya ki jing sna ki ba internet bat ki ba pensyo biek. Na kini ki mar isna ya ki sentiu ki skot. Ki me ki syuki, ki jing ker keper, bat ki weide ki jing bu itenat hagane ka yeng. Te kum i hinmen kum ipa ki bahayang hasam ki parlok kum chu ki la ju ya ai ki la ju ya rap bat ai Mynsiem lam yanga bat kum chu ki la ai jing but yanga bat ban kentiu kan ikasam ban ki shop rang klem ka jing sange klem ka jing sange kanu ka ban trishtom. Ngasnai kini te tang khapor namar ngasong dukan atat te khapor baklut kami ete ngala yo ken ban snai kitu chisna ngadang sna menchwa kumto namar banga lit school ede nga kham yo por bha te no do badap 12 hi kumto ngala kham yo por ha ban sna beng kini chisna Ka jing trei jong i ka pen i baka sap kam syong ha ka jing don ya ki tiar ki baremdor. Nrei ka syong ha ka jing muddur ka jing yaisha bat kamon ban trei. Nilaya kendo bat wei na ginong syong syong. Katau ba rigid ka try. Ubakloy ban ay ka kti kamon kti ka diang ban yarap ya ini kena. Ti habang ini kena ya ka jing don sap ka jong i ban snai kini ki tiar ki ba itna. Ti i la don sap na do ki por ki ba kham ban shwa dai Mynsiem la yo kalan ban pen i perthai. Bat i dei ru i kena i ba wan na ka long ying long sem ka ba kham tunai kimi jong i ru la klat. Tiga don saumut para kapa jong i ru idon aprengka jimbom klan jimbom kot ni kemen ti ila don ya kene ka sap la kham slam bat i jusna ni ki yeng ki tenat per kiwi bat ki jing sna ki babon na kaliang jong i ti kwa ban ai Mynsiem nam ta jong i ba yin nang kiu shatran ki ni chat kam kham tam ba la di yo ki platform ki babiang ban pen i ki ni ki sap ki jing don kam ke jong i kan long ka jing kerku nam ta jong i hi bat ka jing ka sem ni barakoi ta na kaliang jongat ngam ta tip hang rikidon ki balawan mi na di IDC bat ki don ka tukat ni ki ba persangkat kontak ya i ti nyim ta tip hang ring kerpat ki nu ki badon kilat bala ban yarap nam ta jong i ban ka long ka jing kerku ka jing mentoy nam ta jong i ban kesan ka jing ka sem kam tamila kajing puleri la sange nampa Mynsiem yo su kala nam tai puler ti lembajong kini kisat talen ke idon de sikan long kajing mentoy ta jong an peteng biang kajing puler dia
ki kena kasi jengi ki pun bagi badan lagi jong ki sap talent ti abang pej kam don kanu kajing ya duna ba yin ujor ba ki pat ki jat ban rio hari India ki don mai ki sap pan sina kam tam ki sina ki ti kum ni ti nga kentu ba kin nang ya kiu Thrang kin nom sange ban boys ta ka thom jing e babun ban thit ki tiar gitar kin ki tai rei ni skem da kajing Tracy Tom ke jongki kan sapli kala ta koi ke por kan dia kan tu bikin ya kiu Thrang ni Tracy Thrang ni sakman Kajing yai Lynti jong ini kena kalong kan nuksa bawa Hapdeng gijing kasap bat kajing Tracy Tom kila ban play ya Lynti syakawai ke kam ke babha. Te kiju ai Mynsiem mo yang kiju ai kiju ya ro kiju ang kiju inga ban kiu Thrang ban kentiu Thrang hakan ka sabat ya 3 minute te kishong hagi jat jing shna kidon kidu ki ba complete te kishimpor kum hapo shite yo kidon ti ba kham he kidu ki ba kham retok de kitu te ate yo community yeng ki ba he te kishimpor kum to hapo shi bana ye kum ki samla te ngimdai mo bandan ka Mynsiem sngau tieng ne so shap tieng ne sngau do jinkermen ne bat lada ka long kanu kam ngidai ban 3 minute bat ngidai ban ya Thrang ngimdai ban do jinkermen bat lada ka long ka Lynti ka ba henry ba ka baningkong ngimdai ban phai den ne ran den lada ki bri ki kwa ban orda la ne phashna igni ki jingshna phila ban follow ba like ha Instagram account janga ha creativity 2005 la ne DM yanga ha number phone janga ha ndrum no not khandai hin yong ndrum dri iwe hindru lada phi kwa ban orda online shu DM yanga ha ki dimension la ne ki jingthau la ne one hi dalade shamau plang bless you.
Kanong ba bernihan kadon hauput usam Hapdeng ka Assam bat Meghalaya. Kawe kathem artali ki jila. Hakabenta jong ka Assam dan kumba arpautali ki karkhana red category but ka Central Pollution Control Board kalapin benaya kate kathan kum ka jaka ka belong critically pollutant. Hangta kadon ka air quality monitor ka balapin pau ya ka khubor balapau perthai. Hakabenta jong ka Meghalaya pan dan tang santali ki karkhana red category ka jo ka le air ka baya bentalang hinrai ka jingmi jabo ka yapher. Dena kata ka daw kini artali ki jila menta kis dang pen krea bantau ya ka joint action plan.